Songo yau Trai haganega step nginang IT alade shau jisu baga jingim jongi kalong kaba seizo kalong kaba light naga bor jonga jing sniu baroka way nginang duairu naga benda ki inga sem jong ban shai dir rentong bad monglos langring at saungut ki kun duai naga benda shan bor rentong bad kinsai bor lang rentong badlam baroki kun gikti badon hapadeng ke jinge ke jing shitam bakin yo jing khoi jing hia nginang IT yaru ya ke jing dumu shimet jongi haka bor jongu Jesus Christ menta babaro kinyo ya ka jing light luit na ke jing te jing kum na ki pop ki sang na ki jing pang jing shitam ha kerteng upa baru khon baru mainstream Bakhuid ka jinga e jango Trai jangi u Jesus Christ bad ka jingi jango ble lem bad ka jinga selok jango mainstream Bakhuid kindon rengka bat pi barra ko jisu be eat karku kardo ya baru kini ki kon ki badon hangne minda pen khoi yaki plai lud yaki kamdam ngi IT yaki pop jangi barra kuslai halakadonu jambi yaki pop jambi yaki por baro pila kongu yaki jingtenju jongu bamen jingtenju jongu ksuid yaki por baro pila kongu yaka sur jangane ka partei barga jing snobha janga partei yaki por baro pila le yaka pop aka met jambi daki kamad jambi daki skor jambi daki shindur jambi kak tin jakliya bala kren yaki jimbamba jakliya ba pila bam yaki dur basniu ke bapi pay yaki jimmudur basniu jambi yaki jing jaitu jambi yaki porbaro pela kentait yaki jingkot ke jingveru jisu ben duai ben puson yaki tinu Trai yaki jingkot jungu jisu ben yait yaki lindi jungu sange shipor ben panmap naga benda baro kita gi pop ka bapi lele jisu be eat pen ko dingi baro daga snam bakardor jame nakini ki pop baro ki bangilale daga jinko sulai min siem ni panma nga phalam how blay badon bor baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jim prakhat daki tin daki kham daki jingle klet daka jingle phalat janga daka jingle phalat janga daka jingle phalat bakraw e janga namar kata nakarphad ya kamaria Bakhuid kabayaisa katizoti ya ki angel bat ki rikoin bad yepi ko himmen ko para banduai na kabinda janga how Trai ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi bam jekut amen Don Bura, Bagni Sngi
ki po perfect ko pian ga jing ker pa tos no sane ani tos no sane ani mame ba ko te tamame utra we ba hatlita mame ko Jesu Christ mame ba ai long ble hajing along kawe badu men simba ko akaburo mupa akaburo mupa to nginia duai iduai nagabenda ke jing dumu shime jangi iduai ru nagabenda baro ke bashimenda ke inner healing retreat bakin ya mahasisha ya jisu iduai ru nagabenda ke bapangi bashitam na padeng jangi iduai nagabenda ke bible convention hagane ke Sngi sai jain banwan babaro ke bawan shimenda hagane ke bible convention ki niya mahasisha ya jisu ko blay jong bor ko timme jong baro kababatam to besiap hagi donu jangi ya ka jingi ya ka kerteng jame bar to ai ba da ka jingroi jangar jingri blay men pensan hangi ya kiye baro ki babah but da ka jing sumar but ka jing sharai jame men ya da ya ka ta ka ba mela pensan da utrai jing yu Jesu Christ kun jame uba imbat san shareng ka bad me ha ka jing elong kawai jing men sim Bakhuid uble junom la junom Kajing beli banengkong, kajing beli nagi kitab Jeremia. Ko Trai mila pon ninga bat gala syak pon. Milong ubah kam klain banyanga, bat mila job yanga. Ngala kelalong kajing HRRC ben barok shiski. Namarla ubreu ule danda yanga, namarkat habanga keren ngada kaang. Bat ngada perta kajing lek tok met bat kajing penjot, nabakak tin jong utrai kala kelalong yanga. Kajing syak ken iu bat kajing syak keren ben lenter taj ladanga ong. Ngan ken mau syu ya u lani ngan keren syu ha kerteng syong u. Kadon ke hapok kerenut jonga kabar hem kum kading. Kasakut ka kising jonga pat ngan ye syot ban pun ye ka. Pat ngamla syu ban set ye ka. Kaktin syong utrai. Nakasam nriu polai kanambar nyospa saupopra. Kasam nriu polai kanambar nyospa saupopra.
Kacing puli baar, kacing puli na kasithi Paulus Bakhuid segi Kristan harum. Ngakarpat ya pi ko para da kacing isnai ublay. Papinterwa ya lagi kimet kum kacing kenya kabaim. Kabakhuid padap pap diang hun ha ublay. Kabalong kacing mani bakenja mensim chongpi. Wat penyadai ya lade pat kani kapertai. Henry tu kaladur da kaba penthema yala kacing mud. Kenang ba pindubla pan bishar kaai kamon ublay. Kaai kababha pat kabab liang hun pat kabab janai. Kaktin jong utrai. Sngi. Jong Trai Sngi Yesus Kristus un pensyayala hikmat kidonut Sngi pangindup itu ya kacing kermen syakaba ulakot yangi. Haleluya. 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 Trai undon reng ka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Ujesu ulastang ban penpau hagisin ranjangu ba ude ban Lait-ïa Jerusalem. But ban shashitom shibun na ki timmen kisan. But kilingdo remba but ki start ain. Ba unsha penyap but ba hagasngi kabalay unsa pen mi pat yavu. Teyu Petrus ulakot yavu sharud. Badula persang ban ya peninia badu uong da leiru kotrai kane kamde banjia satya yame. Henry ulapai shawu Petrus uong ki leit no nanga ko soitan pilong uding penkiang ianga. Namar pimdon hakaliang jong uble Henry hakaliang jong kibriyu. Teu Jesu ula ong hakisinran jongu. Lada uno ukwa ban bodianga to unlan yalade unba yala kadempana bat unbodianga. Naba uta ubakwa ban penim yala kajingim unduno iaka. Henry uta ubaduno yala kajingim naga benda jonga unshem iaka. Kan min do ya yu ya ubriyu la da yo ya kapartay baro kawe Henry uddu ya la ka jingim da ubriyu un ya pain naga benda la ka jingim naba ukun ubriyu un sawan badlaki angel hakaburam upa jongu badun ay baino ha uwe pa uwe kat kum ki jingle jongu. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bat pigi kinabayid baro ha utrai Jesu Christ. Kijimpule mindakasngi
kiwanra hakama jangi shapanga jingale kaba ngideben yale hakane ka jingim kaba menda shisin bangi long krustan ngidon ka jingale ben yale man kasni kito kibam tre ben yale yakane ka jingale kinum long kiba seizo hakamat utrai kiba seizo hakamat utrai kilong kiba khloi ben yale ya katma bha hakane ka prate persha ya ka jingsuniu lada de ki kinna neki samla neki longomi longupa neki riniam neki lindo ngidon kam ben yale ya kane ka tma ya ka klip mat ngi sange ben yale ya ka tma persha ya ka jingsuniu jangane ka prate ngi sange balong ki kun jongo balai ni yu ibon ki brio saudong jongi hakamat ki jinge barit baria ki kwa ban pet yap pet im ki kwa ban light im na kamat utrai bon ki kinna bon ki samla hakane ka juk kabam minda ki wat ya ka lindi kabasuk ladadon ke jinge kindiyat hakamat jongi kabayade bad ka jingim kristan kistang ban kinran din kane ka jinglong ngila ban yo iru wat ha kilongomi longopa baro mangi ngi duai kotrai perlait yangi na ka jinge perlait yangi na ka jingbang perlait yangi na ka jingjinjar ladang is no badon ka jingjinjar ban im ya ka jingim kristan ki khloi ban ino din kinsa din barabor ngila ban yo ibon ki kinna ngila ban yo ibon ki kon samla haba ki yakendo jinge kindiya ki kwa ban pet jingai na ujisu ngila ban yo ibon ki longomi longopa ki bastang haka jingoi ki stang da ka jingba henre hapadang linde pat kinsa kut haga jingsuniu ngiyos ngo haka shiti jongo Paulus Bakhuid shaki rom bangi haben kerlalong ka jingkinia bayim man kasni ka jingkot jongo Trai yangi iwei pa iwei kalong bangin kerlalong ka jingkinia bayim yaka kerlip mat ngi sange banlong ka jingkinia bayim ngimdeshu kukon jongo blay ngideben aiti ya ka jingmo jimbar kha jongi ngideben aiti ya ka med jongi ngideben aiti ya ka do jongi ngideben aiti ya ka jingang nu jongi baro sha utrai knamba ngin kerlalong ki jingkinia baim manobala kerlalong ka jingkinia baim hakamadu nagabenda jongi ujisu ukerlalong ka jingkinia baim ujisu ukerlalong ka jingkinia baim nakabinda jongi bad ukendu yang emenda tolong ka jingkinia baim ha ka jingim ka jongi henre ngila ban yo I war habangi wan mas ni duai nakabinda ayu ni duai perlait yang i ko Trai na ke jing jinja perlait yang i ko jisu na ke jing shitom duna ba ki brio ki duai pelong i yang ba khloi ban im kat kum gamon jame duna ba ki brio ki ba duai la da de ki kinna ne samla ne ki ba rambaru ki duai pinyait yang ha ka lindi ka basuk henry jisu ong ha ka gospel minda kasni lada pikwa balong kristan shisha pideban len yalade pideban bayala ka dembana but pideban bol henry bon apdeng jongi ngim streshu ban len yalade ngibe ya ka jingkwa jongi pe te ke kinna bon apdeng jombe pe be ya ka jingkwa jonga do jombi
Ka jingkwad jang ki kemat jang. Jimbrai jang ki kemat jang. Jimbrai jang ka do jang. Bad ka jimmut ka bayar jang pi. Ka ba pelong ia pi ban wat ia kie ke baro pa pensngo ba ia pi. Hang ni uji suang. Kaba ula sneng, ula maham, ula kendu ia wo Petrus. Ko Petrus pilong soitan. Namar pim sotu ka ka jingmod jang ka jingkinia ba im. Pimbat sotu ka jingmod jang ka jingim Kristan. Wan hadin bapi sa lais nemban nga pimbat sotu mo Petrus minda ngirong ilong Kristan. Hakamat ki jingge ka barit baria jongi ngi khloy ban kangla dia ki ve. Ngidang im hakene ka juk ka ba minda ngiyoi uksuit bapong patulon. Ngiyakendo uksuit bapong jainsen. Ngiyoi uksuit ubapong prok. Ngiyoi ya uksuit ubapong tai. Ngiyakendo uksuit ubayay tip-top. Kaneka long ka juk jong uksuit bayay tip-top. Ngilaban yui yakiksuit man ka kelip mat ubawan ban tinju yangi da ka bapong iya ka patulon jeans. Ngilaban yui yakiksuit bapong t-shirt. Ngilaban yui yakiksuit bajorong snew. Ngilaban yui yakiksuit bata lipstick. Ngilaban yakendo uksuit habun jait kiriam. Uksuit menda ulong bakam start. Uksuit menda utray shitam ban panyade dur bat ngi kibriyo. Uksuit ulong ubat shalak. Utray shitam ban panyade dur bat ki kuno balay. Bon ki kinna, bon ki samla, bon ki longo me longo pa, kingop hakakti jong kum kine jait kiksuid. Uksuid ubak banang keren pareng, uksud ubanang ban keren kasi, uksud ubanang ban bam rengkat bat ni. Uksuit unang nadong syadong ba habang ipeit iau nginum sngutu bade uksuit. Uksuit uba lemle. Uksuit uba keren uba tok. Uksuit uba keren start pertai. Kane kade ka jinglong jong kane ka juk. Ngipeit haka Bible, haka gospel minda kasni. Habau Jesu ang ukono beri ude ben shashito. Ude ben shayap. Nang daun samipad haka sngi kabalay. Ukono beri ude ben leisha Jerusalem. Bad haka takapor uksud ulawan riam. Haki terban haka keli. Haki jain kabajrong. Badula ong ko Jesu pimde ban leisha Jerusalem. Pimde ban leisha Jerusalem. Nama yaka kelip mat bamen yukijat ha Jerusalem. Yaka kelip mat pistang ban ba yaka demana shawulum Calvary. Kadon ka jimma yanga. Kadon ka jimma yanga. Bad pimde ban leisha Jerusalem. Namar ngatip bale pikwa ban leisha Jerusalem ban pindu ya ka borjo nga te ulawan lupa ban kang ya Jesu nakaban ya sa Jerusalem nama ka Jerusalem kalonga jakka bamma ya uksuid. Jerusalem kalonga jakka bamma ya uksuid yak shisindon shisinu Jesu poi sa Jerusalem uksudu tip
unsa pendu shisindon yakaborjong. Te uksud unwan barabor shua kapor. Uksud unwan shua bapin poi shalenti. Badunong pilay shano. Ladapi kignapi ong. Ngalate mas. Ngalate jingyaseng. Ngalate duai rosary. Kin ong. Minta kasni annihilate. Lashai ngaru ngan sawan lang badpi. Minta kasni yang ngin leisha kalau. Minta kasni yang ngin leisha yo. Minta kasni yang ngin leisha dukan. Minta kasni yang ngin leite jimbam. Lashai ngaru ngan sawan lang badpi syaimane. Yaki kon jangka Mawkhlam kilangop hakaneka bor uksui. Namar bale pi ong kumno haba uksudu ong sis pide rikuit pi ko balong rikuit wadi kikina ki badon ka jingit kawe keliang haba kiyoi kiwe ki le kambha kin ong kumno pite pi ko balong rikuit se pi ko balong rikuit bale pi le ba katne abshua minda kamde kapor balong rikuit minda kaneka de kapor ban imsngau ba minda pimde ban stang duai lada pistang ban duai kumne minda nadu kapor bape dang kena kelong pin salong kam krau abshua la shine in stang duai la shine in late mas la shine in late plapo lada pinyo ya ke jingkwa ban plapop uksuit unong kumno minta kasngi bun kampalat sa plapat man la ke benda jong ke jingim kum kini ki jai uksuit ki pasiaw happy da ke jing start kabapis no day bat ke jingim jompi uksuit un pasiaw ha ke rukam bapis no day bat ke jingim jompi Pinam snow per kindia toru. Haba u Petrus ula pasiaw ha ujisu. Ujisu shimla yo I Petrus habar. Ujisu ula yo I uksuid hapo. Ujisu shimla yo I ya u Petrus habar. Henry ula yo I ya uksuid hapo. Bad ujisu ushisindon ula maham Petrus pila ailad ya uksu minda shimla peni jingid ya u Petrus haba ula yoi kumne ula yoi ba ubammen ula rung hapo jongu ujisu ang ladanga kren kumne ha u Petrus unsno kumno tong nganum kren kumne nganong ko Petrus Pite, pi keren ayu. De ben keren kumne. Ngi haban late. Hato Jisu laong kumne ya Petrus. Jisu ang ko soitan. Ki Kristan ki ba seizo. Ki Kristan baroy ha ka jingit. Ki Kristan ba job. Kilong ki ba koloy. Banyo I. Yaw soitan. Uba trekam. Haki parlog jungi. Ki Kristan ki ba seiso haka jingim jungi kilong ki banud banong ki parlog ya kane ka kandin ya kane ka jingle ya kane ka jingwer ya kane ka jingkod ya kane ka jimpansoy kawana uksuit patno na nga Henry haka ne ka juk ka bamenda ngimdon ki kinabanud banong ki parlog Pite, ya kaba pile, kalong kaba sinyo, kababa pinsange, ne, mino na nga. Omdon ki kinabanud banong. Uksuit, ubat tarawa, bun ki kam sinyo happy. Sumutur, arngut, laingut, ki konsyen rang ki yaid lang bad ki paralok. Uwe ulong, ubadon ka jimlein bandi duma, ne di kanja, ne di kaini, ne bam kaini, ne ki kam siniu. Arngut pat kilong ki baluluy. Uwe pat ulong kam dakait, kam chalag, kam siniu jinglong.
Haba uta uwe utarwa hapi ya kumkini duma ne cigarette ne kaini ne kano ka kinja drug hato pinod banong koksoy pimde ban tarwa hanga ya kane pet katnongot kinod banong namar ngipen hon ngimju pen hon jisu ngipin kun yauk suit barabor namar ngim not shuban pensau su yaki paralog ke balesniu kadene kamde ngim not shu ban pensau su yaki paralog ngila yo nangno yakane ke jinkwa hapo jongi ban kran persha yaki paralog kalong ka basiniu Tingahaban kongu bait yaki paralog What habanga tip, ya kaneka jinglong, ya kaneka jingkren, ya kaneka jingle, kalonga basiniu. Henry Ujisu uhikai kumno yangi. War lada uppa baku ningkong jongga balang, lada ukran ya kabasiniu, un kren puk habu. Kaneka deka jinglong Ujisu. U Petrus hoy ni barang itip, ulang uppa baku ningkong jongga balang. Henry, habawula kongo ya uksoid, ula shaya uksoid ban rung hawu, jisula ang, ko soitan. Shimla ang, ko upabakuit pimde ban karen kumne hanga? Hato jisula ang kumne? Ngipan ngiyong kumno? Ko kinabayid, ko samlabayid, ko longgo pa, ki kristan, ki ba janay, ki ba kuit, ki long, ki ba nod banong. Persha ya kino ki jing seniu ki kristan ki ba janai ki ba kuit ki long ki bam ting ban kren ya ka jing shisha hakamat what hakamat prime minister Andre minda ki kristan jongene ka juk ki long ki ba ting bij hadu kata bat ki la shimno ya ka jing long uksuit ban ya pens ba Namarba u paralog jonga wala tarwa biri cigarette ngan shim uwe namar ladang ngam shim uwe un sosi daniam day habaki paralog yong ya ngin pen bab class ngin Lait-ïa kendo samla piru pibut pinumong ya ki parakina omlong shukumne ban pin ya late lang badno baduk suid Kaneka deka jimut jonga gospel minda kasngi. Ki kristan ki balen yalade. Ki kristan ki ba ya kadembana. Ki kristan ki budu kris. Ki long ki ba seiso. Minda pet buon ki kina shinrang ki shonghangni. Buon ki kina kinde ki shonghangni. Kat nungut na preng jompi. Pi penhon but pensnaba ya ki paralog. Wat haba pitip kidang le ya ki kamsiniu. Wat lada pitip habaki kran yaki basiniu pintapti yaki jingsiniu buon ki kinna kilom ki batapti yaki jingsiniu ki duna ba ki kinna duna ba ki samla ki batapti naga benda ka jimba lada pi sange ban tapti naga benda ka jimba pela jot lupa aka jingim champi buon ki kon minda kila ram lupa Namar pi klein ban tapti ya ka jingsuniu. Pimdon bor ban yang halaki jongki kejat. Pimdon burlum shu. Buon ki kinna jongkane ka juk. Kimdon burlum jisu. Kimdon burlum jisu. Ki kristan minda ki don kam burlum jisu. Henry buon na preng jompi pe don burlum uksuit. Tat hadu ba pindup yo budlum jisu pinum la ban kot ya la de kristan kat nongut na padang jombe ba shong hang ne ki bas ngap yanga pidon budlum ukris budlum kaba mutayu bannam ban yang halaki jongi kejat halor kanongrim jongka jingei Buona preng jompi pi 1 mas, omde namar bape don jingate. Buona preng jompi pi 1 mas,
ban pendap ya karukam omde na marba pidon budlu mukris lada pidon budlu mukris pin kallalong kristan ba shirhem bapin yale persha ya ka jingseniu ka ba bonjai kadnungut na pdeng jompi pidon budlu mukris bon na pdeng jompi pilong giksoid ba pongjain pilong giksoid ba pongjain sem pilong uksoid ba tap shawl pilong uksoid ba pong patalon ba jeans henre kalam budlum ukris kabalang kadon kam yaki kristan badon budlum ukris bam karnga kli persha yaka jimba yaka jingshisha minda buna pdeng jongi ngi kongu kli hakamat ki jingseniu bun gi kinakinte ki kongu kli habat terwa yaka jings ngaba jonga pertai bun gi kinakinte ki ang persyang shisin arsin ban lepop persyang shisin arsin ban lepop bad ya kita ki pop ka bakile ki buri pen ban bad ki pediang ya jisu ha ka jimpin ram bon ki konchen rang ru ki le ka ju na mar pem don bodlo soto ne kalam soto ne kalam soto kane ka de ka jinglong kristan menta nagada ka daw ka balang kam seiso nagada ka daw om don jingkala eye hangi ki kinaro nagada ka daw ngilong ka ju shi ka ju kristan kalam bodlo ujisu ulawan shagane ka parte badula peni ya ka bodlum baskem jongu pimde ben perkat jingyalong parlo ka bamod pensngebal enter yaki jingyalong parlok bad omde pensngebal enter ladau parlok jompi ne ka parlok jompi ka ang yang inle yakane haba pitip kane kalonga basniu ong sange pilaban leit chekamat henre ngate nganum don trenggat batpi namar kane kalonga basini kat nongud na preng jompi pilaban nong haki paralokum ne lada baro ki parlo ki ino kabashibun banyang halaka jangka budlo kapre pela ki kamajobi duai halaka mensiam puson yalade katno sin piki kon kristan pela im kalam budlo katno sin piki kon kristan pela kongu yauksui bapong itenan bawan krok yepi bawan penshoy yepi yaka jing di baper yaka jing lomba seniyu yaka jimpap yaka mas yaka jing yaseng yaka sakrament bat ka jing im koid jisu karko kardo yangi bon sin ngim shim la don ka bor ban be ya ubamen be ya uksoy bawan ban penshoy yangi bon sin ngilam mane ya uksoy benyame map yangi pen kuid yangi pen kantang yangi bangin long kikina bangin long ki samla bangin long ge long me long pa badon ka budlum ukris haga jingim jongi enyero ya utrai Jesus Christ ngin ye ngin plai ka jinge ti Mishim kanamba laispa ndupaway. Laispa ndupaway.
tong ini kerpa dia ublay upa jengi ubala aila dia kap jing shitom ban kiar halurukun jengu badu aila ia ka ban kata yangi wat haba ngi id iapu Daga penta upa Bakhuid jungi bishop jungi kilang dok buat ki katekis bagian duk tiang daga jingklut musim bakrau ya kanu kejing shem jingjar kaba wan haba syarai ya kilang brod hikirpa de make try daga penta kani kan play kristan jungi pengen duk yakit lem ya kejing shem shitam jungi way pat kumta ba pan ya Pak Markel yang ya kadang pernah ikut pada ikut try. Nak mentai iwe nengi bagajing in jongi man kasngi kam kandu long kajing terwa hau play namar kajing ibat kajing isnai jongi jong u yang ngi kepada ikut try. Hakun taki Kristan ki balatu ya kacing ha kacing tenju ne kacing panben pa umensim untuk penklan ya ka pan put piang ya ukris ngikir pada megutrai Nang ta Bakhuid Nang ta kibreu barok pa kintup tiang ya ukris mau ubala pan penkela spa pa jing penim ya kajing sniu jong kajing cincar ngikir pad imi kutrai Tongen IT ya kejing dumu shime jongi bangilong ki kristan bayang scam halor ka nongrim jonga jingait pakentai ia ubamen iduai na kabindaka balang baroka way ba ngindon kikun kibaskem haga jingait kibaskem haga burlum ban kentai ia ke jing suniu jongene ka parte ben penbana ia ka kubor baba ngikar pad e me ko trai Kopa ubaha bening ukun jame ujisu ulapdiang snobha ya ka jingsha shitom bat ka jingiap knamba ngindup Lait-ïa to ayangi ka jingshai bat ka jingkalain bentip ya ka mon jame bat ban sha da ka jingkamen ya ka nu ka jingshitam ngipan ya kane lemba ujisu utrai jangim Amen. Lai spa and rupasam. Lai spa and rupasam. Amen.
to ya duai ko himen ko para baka jingkini a janga ba jampi kallong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba rom ya ka binta jang upait ba snga ba duai jam bad num long nong peit kai long nong ya shimenta haka mas Bakhuid ko blay jong bor ko temei jong baro ka jinga pidiang ya kene ke jingtarwa bakendang bakabanra hangi barabor ya ke jingker ku jong ke jimpenim kramba ya kata ka ba ka pendep ha ka jingmaya kanla ban penbura ha ka bor da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim to ken diu yala ki donot tong inaingu ya utrai uble jangim dashisha kalong ka ba shong ho bat ka badai kadeti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba namar ke jingi sene ya jinglong ba pop ke brio ula pendrit ya lade ba en ka ya u na ka tei soti da ka jing shashitam halor ka dem bana ula palait yangi na ka jingi ya bam jikut ba da ka ba mi pat ne ki baya ulai hangi ya ka jingi bam jikut ba namar kata rengat ba ki angel ba ki arkengel ki kes em ba ki hima ba baru ki pat belin ba ki bod jong baneng ngirwai ka jingruai ya ro ya me ba ni pen bana kalem sangem duai aka jingri bale babaro mangingin kalalong ki kristan bas kem haga jingay badon ka budlum jongo kris bas ngoto ya ka jing tinju bat ka jimpan shoy jonguk soy wat na ki paralog duai komen siem Bakhuid wan pen soto yangi wan pen start yangi bangin nom bakala linti lanoru em dashisha melongo Bakhuid ko Trai katamay jong ka jingkoid barom namar katangi karpadya me to pen koid pen gandang yakine ki jing tarwa jangi da ka bapha ya umen siem jamme kum go umje halo jangi bakin kalalong yangi kammet bagas nam jong utrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shita ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badala ai halage senran uong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayan naiti naga benda jampi
Hakaju kerukamendala layabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halage sendran uong toshim batdina kane pi baro namar kane kalonga kuri jagas nam janga jotam batemai badbamjuk ya kaban pen mi nagabenda jambi ba nagabenda ki babun nagabenda ka jimap yakipop talay akane ban kan mau iangam Kosnam bakar dor jang ukris tapen koi kamen sim hadim pen koi pen kia yakibapa yadai yang ina uksui Kajing maya jong kajing eight Namar kata ngi ke bapen mendaya ke jingia pat ke jimmi pa jungum ngi tarwa hame go Trai upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi daing waidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben chakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet bagas nam ukris ngilong ki bela penyat le kawe da umen siem bakui taken mau ko Trai ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjanai iyaka hakajingid rengkat badu Francis upabako jangi uvil bat marwe bishop jangi bat baru kiling do bat kiriniam takan maulem roya ki himmen ki para shinrang bat kinde kibala yotiya da kaba kermen ya ka jimmi pa badia baru kibala kalat no haga jingi sne jamme tapdiang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barangi karpadia me barengkhan bat kamari ate soti bakoi ka kami jango ble u jos bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi bat baru ki rikoi ki bela pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo ben dalem ha ke jingim bam jekut bat bangini ra bat pendon buram me da u kun jamme o Jesus Christ Dawu lembado badhavu kallang hamayo blayo pa badon bor haga jingalong kave jangamen sim bakoid barro kaburam bad ke jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duwai nagabinda ke jingtumu baper ka jongi jingtumu shimet ni deben duai bangi long kam riubale kam koi bayale persha ya ubamen ya unom penchai ni duai ru nagabinda bahro ki jingtumu jonga parish back retreat center ni duai nagabinda ka Bible convention haga nega singi sejain ni duai ru nagabinda ka mega Bible convention ha October kat sabat kat santari ni duai nagabinda bahro ki bawan nagabinda ka nega inner healing retreat ni duai ru nagabinda ka nega jingte ya ulum Calvary Pau Trai ben karko kardo ya bun ngot ki brio bas bun men sia men yarap ben pendep ya kene ka kam baka burom jongo Trai kan pernai shishu lemba kene ka jaka idwai koppa jangim baha bening kalong ka bakui ka kerteng jam kan wan ki himajam kalong ka monjam ha kendau ka baha bening toai yang imenda ka jimbam jangi ka bahala kasni bartamap yang i kering khang jangi kumbangi rungi map ya ka belesniu yangi Badwa dialam yang i shaga jimpen shoy henrei toplait yang i naga basiniu toplait yang i karpat ko Trai naga jing siniu barro haga jing spon jamme thai jing suk jing sign haga sngi jangi khnamba daga jing rap ka jing sne jamme ngilait baro bo naga pom ban ngin yo jing da naga jing jar barro kad bangi dangap kemelendi haga jing karmen bakhuid
บัดกะจิงวันพาจงน้องเป็นเอ็มจังอีโอเยซูคริสต์ Amar kashumbe kalong pingla, kashumbe kabor katoro, chinom lasham. กดรายเยซูคริสต์เมอุเบลาองหากิอพอสตอลจามเมกะจิงสุกไอฮับปีกะจิงสุกจังงาไอฮับปีวัดเปริกิปอบจังอีเห็นเรียกจิงไอจังกะบลังจามเมบัดหากะจิงสปอนจามเมตัวไอฮักายกะจิงสุกบัดกะจิงเอตเลคาเวคัดคุมกะมอนจามเมมะเมอุบะอิมบัดบะเซนชาจินอมลาจินอมกะจิงสุกตรายกันดอนบาดบอแรงคาบัดพิม Pinka patpiru. ดับดักจิงเอดูคริสตัวงินพายชะกิฮิมันเกปาระปนายจิงสุกอีเบยอีเบยปา Hakumi ukun lambro jang oblay. Hakumi ubakit na ka pop jang ka partay. Sukito ki bala kosha ka jing kawai jang ukun lambro. Kamet perkesnam jang ukris kentri yang asya ka jing. Kanambar arspa. But
royame ni maneyame nagabinda ka jing sponi jame hakaba mela tese ya ka jinga e halo jongi bai pai bai mela pen kandang yangi mela pen kodi o jisu pelong yangi maor ki kon ke badap ka bor te mai jame o jisu haba wan ka jing tanjo ka jimpan shoy na ubamen na uksoi yarap yangi ko jisu ban snap ya ka sur jame ban light na ka jing tanjo babon chai ban long ki kristan ki bas ken o jisu karko kardo ya ki bapang ki bashitom paro karko kardo ya ki badona haruka karko kardo ya ki batya ki hospital karko kardo ya ki baj jingai na me ya ki bala sakama bakin light na ka bor jong uksu bakin light na ka bor jong nom pen shoy bakin long ki kristan ki bakoi ki bas ken ha ka jingai ai ka bor jame ko jisu na mandia hala jangi vai pai vai menta pensle yangi pensle yakini kinna pensle yakini ki samla pensle yakin longumi longupa pensle ya bor ki kon ke baduai ha kane ki ukrish bakhoid hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia Dubai. Habam mela pentimai yangi dau puna kamij bening ngi karpadi me go trai bakanega jimbam janga jingi kan pen skem yagi donu jangi but kum da yangi en kinto ban shakriya me haki himen ki para jangi da ukris utrai jangi amen ngo yaka kali jambi karpat ya ka jing duai pat ka jingar ko halo jambi utrai undon rengka bat pim to blay badon bor baro un karko yapi ha ga jing isne jangu badun te happy ya ga jing start ba like him amen to in sa yapi baro bor da ga jing kai jong ga jing badun perlong yapi ki ba yai ne ha ki kam Bakhuid amen to in pen pai ya ki jing jam jampe sha uhi badun kadau happy ya ga lindi jong ga jing suk bad ga jing spoon amen bad ga jing karko jong blay badon bor baro upa baru kon Bado men siyem Bakhuid kan hiar happy but kan sa but pi junom amen ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babha jong Trai daga jingim ka jompi Inshim ka jing roi pen kut na kanambar saus pa kandai kanambar saus pa kandai Jingle
Kaburam Hawk Pa Barakun Baraman Sim Bakhuid Kaburam Hawk Pa Barakun Baraman Sim Bakhuid Kaburam Hawk Pa Barakun Baraman Sim Bakhuid Ko Donut Bakhuid Tamu Chisu Ko Francis Tises Bakhuid Ko Joseph Bakhuid Ko Maria ko kumihi chong kaching ngolam Ko Angel bat kiri khuj baro Hagar deng pa baro kun siem bakhuj